Kubli pai ba nang pai barok ta kini pon ni song comment man Pyndep chipi ringkat bat ngang idon ya sister Rosemary Lingdo FMA ba ngila ban ong ba kanang ka jingsa kan mau ya kari ba kejai beliau jingi bakum Riewniam la Pyndep pat ya ka Jingpule ka ba compare kata de diploma in sports coaching de deri perlok ba i bastanat bang ya dalam apa sekret hat miswa de mentang ya phai shi kan get sister sumba itu nang ka kerteng jingpi wat piong misan hai Bless bun ba hilang. Ngade i sister Rosemary Lingdo naka seng solution FMA. Ngade na nong po mauro ngedon kendai ngut sipara bat ngade ka basau na pdeng jongki. Te ngala he la san hanong po bat ngala sedang hi ke Jingpule jonga ha Saint Paul Secondary School nong po. Kabaning kong hi nga kwa ban ai kuble ya uble try kenrat na marba ulari la sumari nga ula ai shibun ki jing but ki jing kerku ha ka jing im ka jonga but klem da klet ye ime ipa ki balari ki bala sumar ki bala ai shisha yang ai ta ka jing e ki la yarap ki la betin nanti nga nadu kapor bangadang kena de meki ki bala hikai nga ben i yo blay but ben i ki para kena bi para marjan mo te nga penpau ka jing kublay na ka bentai jong kiru nga kublay ya kihinmen ki para ki jongaru ki bala betil nanti bat yalam nanti yang nga ban poi syakathong te nga ai kublay kerpang ye kiru Presibun sister teknik sabingin poi sya kane ka benta ju pi ba pi Pyndep ye kane Jingpule diploma in sports coaching pila ban batai sya kejingya nanti jong pi sya kuno pi poi sya kane benta ba ide jan jinglek ka ngala sedang ilek kai nadu kapor bangadang kena dei te ngala sedang ban pentebit ila dia nadu kapor bangasyong class 7 ngala sedang ban ilek kai ujablin tru lengba ka jingerap jong ginong hikai hadin katu ngala ndang ngala poi class 10 pade ngala sedang men ilek kai no shabar naka state kila jit inga ban ilek kai no shaki north east zone ki east zone nang taru shaki national games kamut pila mi khmat ne ka state mo ye ka Jylla jong hoi ni sautanat man Pyndep pi kata kolong ka jingkmen ka makrau hadu data te khindet ni baidi ba kani ka Jingpule jong pi te nalo ka Jinglong Riewniam kumno pi poi syakane ka linti ba ba pinjit ye kani ka Jingpule ba ngila on ba khamtam ki Riewniam ni pon jo sngo pa ka Jylla jong ma kabaningkong hite nga kwa ban ai kublay ka seng jungi ka badai ka solution ma te kadai ka jing island ti jong ka jing island ba ka jing island ti jong ki sister jungi yanga bangan bangayo ya kane ka lat bandit pentebit yala dia ha kane ka lain nga kemen shisha ba ka seng jungi ka island om tang yanga hanre ya bubun ba ki sister ro ha ka seng jungi ki don ki sister ki balik pentebit yala dia ha ki lain ba pher ki don ki sister ki balik ha ka lain media nang tai ki don ki balik pule lo ki don ki balik pule ya ka social work ki don ki balik ya ka vocational training kumjuru ki don ki ba lek ban sha pentebit yala dia ki kam school tenga kwa shishaban ai kata ka Jingpule ki namar ba om tang yang hanre ki ailat ya ki bebun ba ki sister ki badan ha ka seng jungi ba kinek pentebit halaki jong ki sap ki ba maki ki don na ka benta ka jingba ka jong ka imlang ka salang bat kum juru kat kum ka jing don kam jong ka mission ka ba mangingi trei kum ba pitip ba ngingi trei khamtam na benta ki khna samla mo te kam de e ka ba sup na ka benta jungi rei ban shu trei malum mala ngi don kam ru bangin sya pentebit ma ki lain ba pher kat kum ka jing dawa jong ka por de ki bahalor jingi ru ki ailat ingi ki ailat iki sister jingi ba kinek pule ha ki lain ba pher te de na kata ka daw bang ki la ailat ki ai men sim ru yang abanik pule ban pentebit shishu yala de ha kan ka lain sports sa ba pidon ma ta satnat chibun hada data de video kani Jingpule jong pi kanu snap na kanu banai ka support fi wan Pyndep kade ka Jingpule jonga hapo Calcutta ya ka diploma in sports coaching ka shimpor kumba shisne me hoi
te menhakane pade ngisa sepo Kolkata tang prabnai namar ba mong ye kendu no ye kane klam de nge haban wan pain o sieng teng tu pade kino hikai jungi kilabut dien be yengi bat ngidon ki kelas online class teman kapor hi kino hikai jungi ki pai ki notes nang ta ki hikai ngi lengba ki online classes kan lengba ki video rumah te ki budin hi ngi nak wei kapor wei pat te kasyong kumba sisne me ban Pyndep ya kan ka diploma ta kindiat phila un batai ta kum ka jing ka experience ka jing sham ju pi ka ro phidang dan ham ti ka puling te ka jing sham junga hakapor bangadang don stage po Kolkata kalong ke ka basung tenat mo ka bat ka ban pensa kan mau ha ka jing im ka junga hang thi ngai kendu ikinong hikai kilong ki batbet ha ke kam ke jongki kam tam kumno ban hikai mo ki coach nang tai kinong hikai bat baro kitu ki badon ha katu ka ha ki liang beper mo ha ka ba maki ki haban ai jing hikai ngi ngai isha kilong kinong hikai ki ba tebet kinong hikai ki basmat kinong hikai ki balong ki ba trestom bat Pyndep hok ya ka kamram ka jongki kan te kila yarap shai ngi hadu kata-kata om tang ha ki Jingpule rei ha babun ki liang ki ba mangi ngi dot kami ki jing yarap ka jongki ki kloi ban yarap ingi te na kaliang ki khna ru ngasung komen hadu kata-kata ba naslong baro ngi don sangut laingut ki de ki football players te arngut pade ki de ki ongkum no ki de ki athletes ma na po kari na kastit jongi te iwe ide na po nong po ibalik pule kan ka diploma course iban day ba pule lang bat manga ken haka athletics ide is Sylvester lingdo iba der iba hing jonga te mangi baro sangut ngila trestom ngila yarap iwe pan kata kade ke ba sutana ando kata baro hi ki khna ki bel kai ki bawan pule hang thi kan ki dei sisa ki khna ki batips ngi ki bakloi ban yarap bat ki bakloi ro ban yasam ya ka ba maki ki shem ha ka jing im ka jungki bat ka jing don jungki ha ka tu ka state ka jungki ma ki kloite ban share mangi ya ka ba maki ki le ka culture jungki ya ka tradition jungki kan ki kloi ba ban yathu hing hi ma te ngi ru ngi ngok men habang yu I ba ki khna ki long sisa kita ki khna ki ba kloi ban yarap ki we ki ba kloi ban ngan ongkum no ban yarap ban tin binti ki we ru ma ki ba don kami ki jing yarap sungi ha tu kapor ka bangi dang don sisa Kolkata te ngai yu iru ba ki baro hi ki briu ki ba don hang tu ki ba don na ka jong ka benta ma kumi ki nong peit ki hostel ma ki turu ki de sisa kita ki briu ki ba I mean same ki ba yarap yangi so kane ka jing hikai lane ka jing shem ka ba ka ba ngala yo na ki ka penlong yang ban sak mau ha ka jing im ka jonga bat ru kumju ngi ong kumno ngi yo sibun ki jing mentoi ke na ka tu ka Jingpule jungi ba om tang ha ki Jingpule hendrei kumno ban ye im ringkat mo ban ya burom iwe mo kane ka tu ka mensim ka long ka mensim sipara ka biang bahang ti baka numot sister ye don ti student baro hang te baro ki khna hi ki don sispa saungut bat ha ka department jungi pat ka athletics ngi don kumba laipu arngut te kindiat squad bentim ka rutin jong kisya se thi ha ka no baji bhi ap ya ba ni por bani ki don nam ki kindia practical theory ke ro ka kindiat hajing sisya kane ka timetable jungi te kalong ka ba khem lane bolong taxing hadu kata ngi hab ban trestom mo ban poisa kitu ki ban Pyndep ki kamram ki jongi ngi hab ban ki dang step nam ta thik ha ka por ndru beje ngi la hab ban poi hamadan mo shwa ka ndru beje san minute shwa ka ndru beje ngi la hab ban poi hamadan tenang tu pade ken sa shim class ngi hadu nyu stengi teng den ka tu pade ngi yo ngi lek pai shing te ngi yo ban sum ban side hadin ka tu ngi don breakfast hadin kata pade ngi
hakapor kandai bejing la haban pai no sha class ni don sakya theory class hadin ka theory class badeng yon pai sing ni don ni wan bamja tingi haban yo res kumba shikenta steng tingi haban le no hakapor arsteng ka don biang ka theory class hadin jong ka theory class badeng ni don saka practical class te hakapor riu steng ni sadep lu dia ka yaki program jongi beper kan hakapor riu steng janmit tingi yo ban wan pai sing te hang tu badeng ni haban ban orang kumno ban Pyndep iki kamram jungi kum kena school ni haban trestom ke ni haban pulebing ya ke ke ba ki no hikai kila batayeng ni haka performance ni te ka por janmit padeng ni haban revise ni haban pulelen det iki ke ba maki kila ai mo to prepare ourselves la ne ban pun create la day na ka benda ka next day tas tna chika se kwa bon te ba ta hadin da phila Pyndep ye kene ke Jingpule jupi te ke ega kabenta jupi ba nang ni sikma kum kata kan hai kai phila di we na plingi coach te ke ega benta jupi kamram jupi nang ni sikma tat adu mentahi nga haban tre ha ki school mo namar ki bahalor janga ki la phai nga bangan tre school kum iwene ki no hikai ki ban pet ya ka physical education subject te nga kwa hi ban yarap ki khna red mo nadu ki khna ki barit mo ban pet ya ka physical fitness jung ki khna bat na hatu pade suki ngan sa pet ki tu ki khna ki badon hai ki jong ki sap ki ba pher mo te nga la ban shim kham bahai ka tu ka training ha tu ka line ki ba ma ki don bat kumjur nga kermen ba ki khna kan sami shibun ki khna ki ba tibit ha ki jingila kai ki ba pher ni sko ba phila Pyndep ru ya kawe ki Jingpule ha shaw Pyndep ye ni diploma in sports coaching phila Pyndep shpang Jingpule bede ba ka physical phila pun patai Pyndep hoi nga la pule ya ka BPEd mo bachelor in physical education nga la lek ban pule ha po Dibrugarh University kumba arts ngami hang tu padeng ni pule klum ye ki jingila kai baro mo jongka athletics kidon football basketball swimming nangta kini ki badminton mo cricket kitu baro long ha katu kapor ngi pule lut kuntup iki subject baro ngi le ru ya ki theory classes ngi don ki theory classes but ngi tibet ru ya la de ha bun ki events ka bay de bat ki sports hoi jasa isin ni ai ki Jingpule kerpang hadu tata ye se rose nama kemang om mane kade ka khana ban sa pating ya ga jai bandiu jingi bat kade guluk sa ba baru na banta jonga jupi ki bapet ya kane program khamtam ya ki hebarit ki barang sang ban ki ban san kumju ki kon samla ki ba nimpan kam hok ya ka sa ko pongji te medang ya skap kindet ke bai sai don ban ai ka jingkuntu na ka banta jumpi bai pi sus ngaru nga penpau ka Jingpule ka jonga ya ki sister hi barro ya i mother general jongi ma te ya i sister Elizabeth George but ya ka council ka jong but ya i sister Isabella Suja iba deru i mother mistress jonga ma but ka council ka jong ru namar de maki ki bala ai lat yanga but ki bala ai men siminga ban de pule but pintibet ha ka ne ka line tenga ai kuble kerpang ke nyiki namar ka jingle bha ka jongki ma namar ngangi scam ba de ka jingpin ilinti ka jongki ka banga sapoi hadu ka ne ka thong ma bangan la ban train kham pintibet shu ela de na ka benta jongki khna samla kham tam ki tu ki badon ye tu ka sap ban ye la kai ma ke ka banga kwa ban ong happy ki khna samla ka ne ka por ka long ba nga kwa ba mapi pin ai ka jaka ka ba kerpang ya ublei haki donut ki jongpi namar lada ublei u don haki donut ki jongpi pin sayo ka bor banyele persha ya ki jing but pin sa don ka bor ka ba kraw lane ka bor ka banyele persha ki jing snew ki ba mapi pia kendu hakalinti yai ka jongpi but pin yo shisha ta ka bor ka ban yai shaprang klem kin randin namar ublei udon rangkat bat pi unsa ai pi ka buit ka bor unsa pin i bat kadolenti pi ha jing im ka jong pi ka ba mana kasni de klempep
bat ublei, bat kisap, bat katong ka jongpi pinsapoi syaka jingjob. Tengah kenturu ya ki longkmi longpa, ya ki balak he lasan, ya ki nong hikai, bat kumjuru ya ki nong yalam jong kari jongi, ba makiru kin yarap lem kin bitinenti ya ki kena samla bikin yaj hakalinti ka badai. Bat lengba ka jing ya trailang, ka jing traistom, ka jing ya teli, ka jing ya stu jingmut, nga tharai ba ngin sayo ya kalawe ka bapernai kamtam ba ki kun samla jungi kin sayo ya kalawe ka bapernai bat kin salong ki klur ki ban ai jing shai na ka benta ka imlang ka salang na ka benta ka ri bat na ka benta ka pertehi baro ka we ni song tanat hadu tata sister ye ka kintin jupi ki jing sneng ge khau kamtam ka kintin ai mun sim jupi ya ki para samla Kublai shibon sa isin bat nagaliang jungi kitbok kirbiang ipi ba pinang dan naga met basyat baklan pinang la bantrei naga benta jukiwei om tang ha jing imensim ne ka jingnang jik start ne ha ka bon met galang bodan kamba da kata kublai shibon sa isin bat ba mentangi ai ke kublai ipi ru ya ka por jupi bat shawang in penkut ya kini jingi kram sister ngatrai pi kwa wanyo snguru sister dei ru dei tengi ba trim ha ka kam sports idon ru kasap ban tem ban ruai nyeskap ya ka jingtem jingruai jingi kindia ni kwa ban dedicate ya kane ka jingruai ka badai tang airline na ka benta ki khna samla jongi hi baro ba maki ki dei shisai kita ki klur maki ki dei shisai kita ki ban ai jing shai ya ki weipat ha ka jing im khamtam nak benta ki tu ki ba ya kendu ya ki jing ha ka jing im ka jongki ba maki kin long shisha kita ki klur ki ban ai jing shai ha ka linti ya ka jongki klur